Haga jing lai kai Asian Cup round 16 hapring ka ladu jong ka Samoy Baladeb ka Qatar Persia ka Palestine. Haba pai syang ka jing lai kai ka Palestine ka layo shwa bat pen ki jar nengpong. Haga minit ka live nyau lengbau ode. Henry hashwa ban kut ka kela step kata ka minit ka basau peusan plus riu. Ka Qatar ka layo ban tap ya ka gol pen ya khaj. Lengbau al Heidos. Badai haga minit ka basau peukandai ka Qatar ka layo ban tap ya ka gol pen tam lengba ka penalti. Badia ka penalti la kan jatuh Asif. Badai le bagi ni argol la penlong ya ka Qatar bagan khori ka nam job. Haga ni ka jing la kai da ar la ka wei. Badi orong sya ka quarter final. Hagway par ka jing la kai Asian Cup hapring ka Iraq Persia ka Jordan. Haba pai syang ka jing la kai ka Jordan ka lala bat lim salit ya ka Iraq dan laila ar. Badia ka gol penjob jong ka Jordan la yo ban tap ashwa ban kut ka jing la kai kata ha ka minit ka bakhandai peu plus nyau lengbau Nisar Al Rashdan. Baleng bang ka jing job ka Jordan ka yo ban rong sya ka quarter final. Aga jing la kai Africa Cup of Nation round 16 hapring ka Cape Verde Persia ka Mauritania. Haba sedang jong ka jing la kai paro artli ki kenhun kia khai klemla ban pen ki jar badai ha ka kelamit kata ha ka minit ka ba pra peu pra lengba ka penalti ka Cape Verde ka layo ban tap ya ka gol ka banengkong ha ka jing la kai badia ka penalti la kan jat Dau Mendes badai lama ka shigol la penlong ya ka Cape Verde bakan khori ka nam job ha ka jing la kai dai welanot badi orong sya ka quarter final. Hagway par ka jing la kai hapring ka Rio Sadio Mane ka Senegal Persia ka Ivory Coast. Haba pai syak ka jing la kai ka Senegal ka layo shwa ban pen ki jar nengkong tang ha ka minit ka basau lengbau Diallo. Henry Day hadu ka kelamit kata ha ka minit ka ba pra pen riu lengba ka penalti ka Ivory Coast ka layo ban tap ya ka gol pen ya khaj. Badia ka penalti la kan jat Dau Frank Kessie. Badai le baga ka gol omdan shoot ke bala ban pen ki jar hadu bukut ka kendai peu minit ka extra time. Badai ha ka penalti shootout ka kenhun jong Sadio Mane kalamat ya ka namrem hakmat ka Ivory Coast da san la sau badleng bang ka jing job ka Ivory Coast ka badai ka ri jong Drogba kalayo ban rong sya ka quarter final jong ka Africa Cup of Nation mentau snam.